Kolong shisha ka khubor, wasngewsi ban pentip, by ba Anthony Seimyong, ibadai I director, jangka film tang bat phi nga larai, tang ya phi nga kenmau, present bat ka film ka baan sa penmi shen, tang happy, ila khlat no menta kasngi, kahendriu terik jamang, 8,000 RPOR. Bat ya kasngi ban pendep ya kamet jong I, kan long ha ka praterik menta ubenai jamang 8,000 RPOR. Hayeng sa jong I, Hamau Jurong, East Khasi Hills District. Nakaliang ka Meghalaya Filmmaker Association, ka pa ka khubor sngewlem, syaki bahayeng hasem, paduai, bau belai unpentengen, ya ka yeng kasem, haba ki ya kendo, ya ka ne ka jing sngewsi, ha ka juk kupor ki nong shna film, kin salej ban don rengkat, ha ka sngi ban pendep ya ka met jong I, ha ka praterik menta ubenai, Hamau Jurong.